Haduh 11 kol pynlem ka Manchester City ïa ka Exeter City ha ka jingïalehkai ha ka FA Cup. Bad kumjuh ruh pynlem ka Chelsea ïa ka Charlton da 5-1 kol. Ka Aston Villa ïa ka Tottenham da 2-1 kol ha ka jingïalehkai ha ka FA Cup. Bad rung semi final ka Nigeria bad ka Egypt ha ka Africa Cup of Nations. Ka Nigeria ka la lah ban pynlem noh ïa ka Algeria da 2-0 kol. Katba ka Egypt ka la lah ban pynlem noh ïa ka Ivory Coast da 3-2 kol. Bad mynta ka shiteng miet ha ka por 12 shiteng ka Real Madrid kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Barcelona ha ka final ka Spanish Super Cup. Kumba la tip ba ka jingïalehkai ha ka final ka Spanish Super Cup bad kumjuh ruh naduh ka jingïalehkai jong ka semi final ka dei ha Jeddah, Saudi Arabia. Kaba dei ka ri kaba don u Ronaldo uba ïalehkai ha ka klub Al Nassr. Kumta ruh ka jingïalehkai mynta ka shiteng miet hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Real Madrid kaban sa dei ha ka por 12 shiteng mynta ka shiteng miet. Kumta haba u Ronaldo uba dei u nongkyrshan jong ka Real Madrid kaba u don mynta ha ka ri Saudi Arabia kaba u dang ïalehkai ha ka klub Al Nassr. Katkum ki khubor la ong ba mynta ka miet u Ronaldo un sa leit ban peit kai ïa kane ka jingïalehkai ka Spanish Super Cup hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Real Madrid kum ka jingai ka jingkyrshan ïa ka klub Real Madrid kaba dei ka klub kaba u ïalehkai mynshuwa. Kaba dei ruh ha ka klub Real Madrid kaba u Ronaldo u la ïoh khur bun tylli ki trophy bad bun tylli ki record ha ka history jong ka football. Kumta ruh mynta ka miet kum ka jingkyrshan ïa ka klub kaba rim ka jong u, un sa leit ban peit kai ïa kane ka jingïalehkai ha ka final ka Spanish Super Cup pyrshah ïa ka Barcelona. Bad mynta ka miet kum ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta ka klub Real Madrid. Kumta ruh ka jingïalehkai mynta ka miet hapdeng jong kine ki ar tylli ki klub ka Barcelona pyrshah ïa ka Real Madrid ha ka final Spanish Super Cup kan sa dei ka jingïalehkai kaban sa ïakhaid, kaban sa itynnad, kaban sa ïahun bha. Ha kaba bun ki fans, bun ki nongkyrshan kiba dei jong u Messi ki dei fans ki nongkyrshan jong ka Barcelona. Katba ki fans ki nongkyrshan jong u Ronaldo ki dei ruh ha kajuh ka por ki fans ki nongkyrshan jong ka klub Real Madrid. Mano ba jop bad mano ban lem mynta ka miet ngin sa peit ha ka por 12 shiteng. Bad katkum da ki khubor ki la ong ba u Kylian Mbappe u lah ban wan phai sha ka jingïalehkai mynta ka miet na ka bynta ka Real Madrid ha ka final ka Spanish Super Cup. Khublei shibun.